Kinongelam ke National People's Party Riboy District lembak kinongelam ke NPP umsning blok mentah ke sengi ke khatway terik wiyayong kila pendram jur halor ke jingja syak kawang mau ke yingsa jong ke MDC ke NPP na umsning constituency ke kong Magdalene S. Maulong ke badan hamaulen mau khan sok kendur haki runar ki bamshim la ithudur. Kani ke jing pendram jong ke National People's Party Riboy District e ki runar ke dei hadin henin ke janmit ke shpau terik wiyayong Kirunar kilawan ban kawang mawi ke yingsa jong kong Magdalene S. Maulong kabadai ke MDC ke umsning hadu balapat ke jingkhang yet ketika ying bat kamshim ladon kanu ke jingja ke pasngausi iki mensim brio ha ke ba wat ke MDC ke umsning ru ke ladon lang ha ketika por basya kawang mau ringkat kinong teri ke parti NPP no umsning Habakrench kelap pathai kubor kinong ilam ke parti NPP bekentup yuba Clement Maulong President NPP Riboy District Bat ubak Derek Nongrang Secretary NPP umsning blok lembek dekat kila pendam juri kini ke jenglek jeng ketiki beriu ya kini ke kamrunar. Kila ongru baka parti NPP kedi ke parti ke basngawrit bat ke bayat te kelinti ke bajai-jai Henry Ladon pat ke jingshim kabu deki beriu ban le ikum kini ke kamrunar. Kublai pi barok ki baya sngap dari pe yengi halo kenika jeng ni badai lembah jong kini kala hai kubor. Ni don nang de ya District President rengkat bat General Secretary jongka District NPP ki Secretary Working President jongka Parents Body ki President Secretary jongka Women's Front bat ki President Secretary bagi nungket kam jongka Youth Front jongka umsling block ngiwan ban hang de ban ya thu epi ke ge jingjia ba mendem kesni ba ngangit scam play I lang ba kila thai kubor ru ha ka ba I kong Magdalene ha ka jaka ko office ke jung I ke yang sa ke jung I ha hang ne ko ka snong mau lên mau khan ladon gi ba ya lenti ba la kawang mawi be dang don ha phlau ye I kong Magdalene I dei na yang kesem ko bodon borom para jung I XMLA ki ba judon kanong ke kentin ban kan tho ye ki pa ha kono ka jing alang kono ka jing pensyai pat ba ka juki jing keren pat ba juki di gibril ki ba ku ki ba soba ki ba keren ba ala ka jong dong rem bam judon ka kentin kentho kentin sneu kentin sme ya no yo ro ndri ba phla ka long ba balei don ki ba bisni don ki ba sultanat ya ka jing syakri ki juki bamaki gila syakri hagine ki senam gi balalek bagi dang ya syakri do mentah habaki mut ban wan ban pen mensawi tingi na ke parti barok bawei ke district rengkat ber ke blok ni aingo yo blai baw lari la sumari la pelai na ka jing mensaw akum ketu jing temu besneu jo kiro ndrei syam la dei I bat kane barok ke di jing yada ke jung tingi kit bok kit wiang I ba kene ga jing snow kulumar jing mot ki jing I kum kene ga jing jia kan ja no I ban syam ban syai no ga jing mot ki perkhat ban la ban yai biang ban lek ban ya kan doi pai ba ba syakri mo blei un ri un dai I ga jing ai lenti ki jung I ban lai na ga doi ki jing wet ki jing wa bat ki doi ki ba don ki jing thmu ko sneu te kan kerto lendet syaki ban man nomar ba kile ya ki brio ki ba bha ki bam don ga no jing thmu bam don gunung jing thmu basneu nri ki berentang jing thmu babha ban syakri ya ka jai ban reu jungi kham tam ma ni constituency ki jungi bat ka ribhoi bro ka we nata ka ba arpat kum ka parti ni penrem ya kini ki jing thmu basneu ki jung kini ki samla la ni kini ki mengimtip kino nri ni penrem ya ki jing le ki jung ki kai ka daw bam ki syam kai ka jing duna bam ki kilam kinjin dalawan nak basyai banyak keren banyak kendu mak mak diki ki kilong bakloi mengi gum ko parti rungi long bakloi ban sngau ban snap ya kuot kanam ki jing ni stom jong no ru ha ka constituency ki jung ni ndri balei ban lawan na ki jing temu musni tigum ta ka kerteng jong parti bro ko wengi penrem ya kene ka kambaman ka kambe ain ka baki kilale ba kum kini ki jing temu hi ngemtep nang no ki wan nang no ki sedang Henry ngai ki seneng jing kentu ki kmi ki pa kum mangi ong hi ki jing bha ka sedang na lai ti kum ta ki jing sneu ru sedang na lai
te nala ki ing kisem tu ya hikai ya lagi jong ki hun ki ti ke hikai jong ka jai berri ujungi le kalong bangi nyeu burom nyeu kor ya ki ing kisem ngi nyeu kor nyeu burom ya ka jing embri man pen man sa no kan sakerto lendat awe kesi man tak ti man kawang ma we ki ing kisem kataru ke ga jing le ko sni te tak daw ngi penrem ki baro mat ngi kerpat ya kilong kebe long kepa ba kin ri kin sumar kin sneng kin tu ya lagi jong ki hun ki ti kum kene ki jingjia ke bangim 4 Jumat menoru ha kene ki jai penri ujungi 4 Judon ban lej ban penwet ban penthut kene ki sien ke ban kong ngam tep kene nak no kadaw mano ba pensiet yaki ban ya le ya kum kini ki kam tengah kerpat ya baro hi ba kin kier na ki tu ki jing sya pensiet jong no bayo kami ki jing sne kei ke balajia ha kene ka pratarik ru ha ka meeting jong ka parti jungi ha sneng ha ka ba kilawan berpenthut da ban ya perta persya bagi tu kintin belum berpenthut ya ka meeting barang ya sya bagi jing perta pra wat hang turu na kaliang jong ka parti jungi ngim sem la ailat ik volunteer jungi ngim sem la ailat ya kinungkit kam jong parti jungi banong ba kinlek ban le yiki redak bajai-jai kelelek yuang tolik no shalai wat nak liang jong i MP candidate jong i ru nang tu hilong pi pilai yu dep ya la ka jong ka bentah kielek no shala ka jong ka yin dan bajai-jai den balami ma iru halenti hang tu ndagil i bayai mi gidang don hi gue arngot kataru i MP candidate jong i le dala de hi banong ki ba hi ya lek no shala ka jong ka yin kesem piwan ha pedeng jong parti jong i ha babun gidong kersian gi jong i te lada kine ngi aila de ki maki pin position no pin long kum no te khi le no shala yin kene ga kwa ban i ban ong ba ka parti jungi ke parti ke baya jai ka parti ke bangkwa ban put ya no ru ka parti ke bangkwa ban ben no ru ndai ka parti ke ba syakri bai ke pai ba ka parti ke ba pensyai bai ya la ka jong ka nong rim ha ki pai ba ke su thu ke nong rim ka parti ke don te kum ta sai sin nga penrem ya baro ginong le ban ben ban nga khot ya ki ki pa kham tam bagin sneng ya lagi jong ki hun ki ti yo ba ki poi ha ka jenjar kelanot pede hadin habut na kumta ki jingyan bakla ki jong ki kublai sibun